Ka jingtrang jingi pai ba banyo no ya ke inline permit kala sedang banyo bor ba hamikalia wala ki kunhun ki ya la kachong kar kom man pensngo ya ka sur jong ki sak sarkar pdeng lengba ka sarkar jela henry halor kani habai kren bur ameli barim kanong krem ba arden milar basayo moy ubadeiru uwe na kinong khmat ubalangam jeli uba halo kate ka phang loong ba kate ka chi khun banyo lp kabalalam khmat ka sarkar jela kala bakla na do basdang fa batai bnya halo kate ka benta uba arden loong balada ka sarkar jela kakwa shisha banyo ya ka ILP klade ban pen i daki kam dak ba persya nadu kapor bak sokar padeng kaweng no ya kentian khasi jantia jongka Eastern Bengal Frontier Regulation Act. Hadirin baka sarkar jela lapan bana baka ying dorbar kan adopt ya resolution dai bakin pha syara sarkar India ban pentrekam ya ka LP tinggal ada pan pau hakatu hi kapor baka linti hi ka baka sarkar jela ka shim kalong pa ka pakla pi lada pipuli ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation ka Krenshai ka section 2 hi ka Krenshai ba kari ka state government it shall be lawful for the state government to prescribe a land mo te kadai ka bor ka shong sarkar jela ban pentrikam ni ka ILP kat kum ka Bengal Eastern Frontier Regulation te ndre ka bapla ka long ba Meghalaya ki ka assembly hi kani ka sarkar ka bamanta ka pass ka resolution te bat ngalade pan pau ya ka jing sngo jung hakatu ko por bakani ese kala apan de tang ka wei na ki bui jong sarkar jela pan thanda ya ka jing hi ya ki por bat ngala artati lupa hiru ba kata ka jing pan pau jong sarkar pa ki kwa ya ka ILP bakan terekam Meghalaya kalong ka ba naru omensi ngala don lupa ka jing artatin te hendrai ni apa apa ka por ron pe bat kai ka bangi imentang i ba ka sarkar Meghalaya kalai lam bakala i pa ba khantam ka ni ka sarkar ka bamata athai kan jidla bhabe ba pan pau bangim kwa namar ba hakasin ka bo shim minister bamata u konrak sang mau shim ya ka office ko mu chief minister ba ba shim ti ya ka sarkar ka kentin ka bami no hui kalong ba abagadon ka jiki am taki kamander ko banginu me krani ka ILP ka bamut kar kom perkhat ka jungki kim ko ai ka ILP tingin phlai ka te namar kata ka daw hi lar kil aila ba kila snap ba sarkar India kan wengno ya ka kentin khasi jantia ta hi kala de ka dak ka pasha yi bingin sutu ba ni ka sarkar ji ka shpen bi ba te hadu mentaru ka shong hi ka sarkar jela bakat pentrekam but daga boburam nagaleng gani ka sarkar lengbau deputy chief minister ba preston ten song kila demit kila di kila priang bala ban pentrekam me ka LP tangda ka notification kumba ka kren tendri omsu menta ka bomut pa ki on namar ba hadin ba ka sarkar India kala wanra ya ka amendment la ni kata ka lingba ka adaptation of law ka ba kila wengno ya kani khasi jantia tela rafi puli bhai ya ka article laispa new kwar jong ka constitution ang tu ka clause ka balai pini ba u president onumla ban pendela lene ban wanra ganu nu jingkala ban modify lene ban amend ya ganu nu hadin license ladu bala pentrekam ka constitution te namar kata ka daw ni ba ka jingthmui lani ka jing Rukom perkhat jong ka sarkar hi ki noilam ki ki political leaders ni ki badan ka sarkar kimdan ga jingkwa pan pentrikam ka shai kimdan ga jingkwa tena mar tangin khmi lenti ayu he ngin khmi lenti ayu kadai be ka sarkar jala kimna ban penbit ngin lare ka article laispa new par ka krenchai bo president umla ban pentala temut ka jingle ka jong president ha ka khatwai trik u no pra 8,000 khat khandai banwanra ek jingkala daga bowen no ek hasi je te kalong pa unconstitutional kalong be an pa te kani hi ke pa bagadon ke jingsu bo le se jong sarkar jala ba sarkar India tang ban pen thandai ke je hi daga jingpen bi banwanra pa de ki wei ki an le se ki balong ha kom jong ka ina lang permit
Kaban kong kalong lada ka sarkar jala ka don me kata ka political will. Hi. Kasyong ha ka political will jong ka sarkar jala ban pentrikam. Kam don da kuipa. Lada ka sarkar jala hi ka don ka political will ka don galinti ban pentrikam ya ka LP. Tendre kumba kalong ngim i bagan kata ka political will. Kini berkhoi kilong tang jing penbe. Ki jing kular hadir ki jing kular ban penthame. Ban wat kilat kelti kumnu ban pen thandai ki jingi te bat kalong ke ke ba susi bhat ki por wat na ki agent jong ka government na ko por ki balet ban announce mo ha ki jingalang pa ba baling ba ki jingi ke don ko khubor ba ba sarkar ka ko apan pen ba ban pen bana te nga so ba ni dei ban kan mau ni kini por khoi ban ngidi ban perkhat ken ba kini gini ki bawan ban ja ha ka je ki jing ini ba khagi ke jing sugor jing sarkar ke me pe te ka bang i mga kalong ba ka don kam tang ka pol kal wil jong ka sarkar jala la ka sarkar jala ka don ni ka pol kal wil kam don jing ban pen kam ka ai dia ka jala ko jing ke ba ja pring hatong inong ba kini ki nong lam ji kimtip ya ka ai bagi sab jar habaka sarkar India ka kawanra ya ketu ke jingpen kla ka wengno ka khasi jente hatu kimti be ka anya di bagi don ke jing suthu juma ya katar ngen hapan sha kamentoi be phinai jumut ya ka sarkar ka bomdon ya ka takamon ban pentrikam telar ka sarkar jala shisha ka don ya ka jingthmu ban pentrikam ya ka ILP ka don ya ka jingthrang naladi ongi pi ka don kalinti Nei menta kam don jumut ingi bangi ne peni ka sarkar habangi ru ni don habangi pet ye ki jinglong ki development ki hukom long ni bagani ka sarkar ese ke don benta ban ya songthu jumut wat ban wengno e kata ka khasi jantia nei glade ban protest lara ka sarkar chala shisha ka kwa ban pentrikam ka LP ka senjam ka ban kong kalong kala ban register dan ka ban protest ya ka jingle chu sarkar ni ka bo wengno pi tenagani ni ha pasu thu shai bagani ki skin ni dong lam ji kim don ki jingwa ban petrikam ban ia gani kala ban keren nadu katu kopor baga sarkar kapan bana ban adopt ek resolution apo assembly bagi ditang ke jipin bi pa ba mereka sarkar hi kamdon ia kanu ka jing thumu ka khoi ka ba hop ban petrikam ka IP ha ka jala ka